Kubor nagaslem jong udongsan Hima. KHYC Permadan Unit rengkat KHYC Mauthat Ration Circle hagas mito diang katayaw haga jingalam jo Presiden KHYC Permadan Unit usamla Kershan Bor Maule bat usamla Markas Marthang Presiden HYC Mauthat Ration Circle kilayo banjurib yak Surok snong hapak snong Permadan West Khasi Hills kabla Sniew Shapa Palat kamtam hakini kibinay liyor kabla penjenjari ki Paidbah nong Ïaid nong Ïeng kamtam yaki kena skol kibayat nakani Surok KHYC ka kentu ya ka sorkar lang bakat tanat PWD bakan petlem halor katay ka jing bat haka jo kapor KHYC Permadan Unit kadawa na katanat PWD bachna Surok nakasnong Permadan siya kasnong kenshi maurian na marka kamjan banya kabana Permadan banlet shalat Surok mariaw siya kenshi kabala jengay bat kalan sabapalan ngikum ka HYC Permadan Unit ngidon hang ni rengkat lam ki endukot jong ka circle motorashan HYC te ngida ka jing sumukia ngidon ban ya donang ni nak bentar ni ka Surok kawala Sniew hadu kata-kata ngi ba kan ka Surok jungi ka Sniew hadu kata-kata ba khamtam ki bapang ba stom kini ki kena school haba ki Ïaid nang ni nang Surok ki da ut ki da syam ke jing stom namar ba kakali kamla ban laj hadu ki ying ki sam jongki te ki haban Ïaid dah kejat teng lagi hakajing sitom hakajing pang ki hab ban syura lane ki hab su ban suyaba khnang ba kenla ban poi hakajing suma ta biang te ni iru ki kena school haba ki yalek nang ne ka Surok ni ba de ka Surok wa Sniew te khamtam ka por liur ki kena school ki haban law ki juti ki jongki ki ban phong tang ki slipar lane ki teng ki haban Ïaid dah kejat sudah ban poi si school jong ki haban phong kas ki juti pat ondala poi ha ki hajan school te ngi ba ki don hapreng jong bat ngikum ki khot jok HYC ngili na du kaman suai kan ka jing jenjar te hanrai hadu kan ka por ba manta ngimsim layu ka jing kala hoj ngikum ka HYC Permadan Unit kasnong ka thau ki beri keberon pok ni kasnong nilai lek kat balak ban ya trei hi dalade ban penbiang ban penbahai kan ke Surok ban ya tap mau ban ya penlut ya bormet ya borprat penlut ya pisah ka tingkaro bat ban penbiang ya kan ke Surok te henrei hadu kata hakajing long breu ngi ba ngimla ban penbiang ya kata nak HYC motorashan circle ngiwan hakani kasnong Permadan banwan jurib ya kan ka julong jiman jong Surok hapdeng ke jing ut jong ki Paidbah singi kaseng ya ka bagani ke Surok ka Sniew na du kejat snong du klik snong kalabu jing ya ki norep ki bakit ki marep jong ki ben pun poi sayo kalabu jing ya ki kena school ki ba ki ban lecha school kalabu jing ya khamtam ki bapang bistom ki kenthai ber ki rutemen ya ka ba nagaliang jong ki kila ujor sa kaseng barna kaliang jongi lawan mata kasengi ban pet ya ka jing long jingman ti kum bangi lap hi kalong ke Surok ka Sniew hadu kata ni kerman scam ba unom ikmat udai ban kham yu ya ka jing Paidbah ba kan pensuk si kada ya ki nong sosnong nomar kum ba kalong hi kene ke Surok hadu menta kam padyo ya ka jing siang mau ka jing siang rong bat na kaliang jong ki Paidbah jong kesnong ki samla jong kesnong rekar ki samla jong ke HYC Permadan Unit kilami syakmat ban pendap mau ya kini ki jaga them jong kani ka jong kani ka Surok bada ka bormet jong ki kila penlut ya ka sengi kaya ti nagaliang jongi ni kentu ya unom ikman badan boram jongi ba unia kren sa ka sorkar bala kumno kani ka Surok ba ka na Permadan ka mi sha kensi moria ba kan hapno ha ka skim jong ka PMGSY ya ka ba kan long ka jing mentoy si kada ya ki Paidbah